Ha ka kyrteng kaba im, ha ka kyrteng kaba donbor ka jong U Trai jong ngi Jisu Khrist, nga ai khublei ïa phi ki paralok kiba peit ïa kane ka video jong nga mynta sngi. Te mynta sngi ngan shu kwah ban ïathuh ïa phi ba kaei kaba nga la mat, kaei kaba nga hi nga la shem ha ka jingim jong nga ha kine ki sngi shi snger sngi mo shuwa ba ngan ïalap ïa kane ka gospel, ïa kane ka ktien ka jong U Blei sha ka pyrthei lane sha phi ki paralok parajor ka jong nga kiba peit ïa kane ka video jong nga. Te ngam lah ban len, phim lah ban len, nga ong ïa phi ba bun hi nga ong ïa phi napoh ka ri Khasi ka jong ngi ba ki dang duna palat kiba pule ïa kane ka ktien ka jong ngi. Hooid, la bun kiba long Khristan hapoh ka ri Khasi jong ngi, hynrei nga tip pat lane nga ngeit pat ba phim lah ban len, ngam lah ban len ïa kata ba ki dang duna bha ban kiba pule ïa kane ka Baibl lane kiba la pule ïa ka naduh kaba sdang haduh ba kut. Hynrei mynta ka sngi ngan shu ïathuh ïa phi ba, nga ong ïa phi ba nga la dep pule ïa kane ka Baibl naduh ba sdang haduh ba kut jong ka. Nga la dep pule lut naduh ba sdang haduh ba kut, te nga sngewthuh ba ka ktien ka jong U Blei ka dei shisha kata ka bor, ka dei shisha kata ka stieh, kata ka waitlam, ka lah shisha ban pynhun, ka lah shisha ban ai, ban ïarap ïa nga lane ïa phi lada phi pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Te ngan shu ïathuh ïa phi tang ïa kata, te sngewbha ba phi phin pule ïa kane ka Baibl, ba phi phin pule ïa ka, ka mut khnang ba phi phin sngewthuh ïa kata ka bor jong ka ha kano ka rukom. Ka ktien ka jong U Blei ka long kata ka bor lane kata ka waitlam lane kata ka stieh, kata ka dawai ba. Te ngan shu ïathuh ïa phi tang ïa kata. Nga ong ïa phi, te phim lah ban len, ngam lah ban len, kumba ong ïa phi ba bun hi kim pat pule, ba bun hi napoh ka ri Khasi ka jong ngi phim pat pule, ngim, ki dang duna bha ban pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Te mynta ka sngi ngan shu ïathuh ïa phi kata, nga la mat hi da lade, nga la shem hi da lade, nga la pule ïa ka naduh ba sdang haduh ba kut jong ka, nga la lap, te nga sngewthuh ba ka Baibl ka lah shisha ban ïarap ïa nga, ka lah shisha ban pynlait ïa nga ïa kata ka jingeh kumne kumtai ha ka jingim ka jong nga. Te nga share ïa phi ïa kane lyngba kane ka video ka jong nga kaba phi peit ïa nga mynta ka sngi, nga share ïa phi ba ma phi ruh sngewbha ban pule ma phi ïa kane ka ktien ka jong U Blei khnang ba ma phi phin sngewthuh. Thikna ngan ong ïa phi ba lada phin pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ka ktien jong U Blei ka don shisha ka bor, ka lah shisha ban pynlait, ka lah shisha ban ïarap ïa phi, ban ïarap ïa phi lada phi don jingeh, don jingpang jingshitom, jingjynjar kumne kumtai ha ka longïing ka longsem ka jong phi lane ka jingim ka jong phi. Ong ïa phi ka bha ba phin pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei, khamtam ong ïa phi ba ïa phi ki paralok samla ka thei lane shynrang mo kiba dang ïa samla, ba dang ïa marwei, kaba dang kumta mo, ba dang free, ong ïa phi ka biang palat ïa phi ba phin pule shuwa ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Khnang ba ma phi hi phin suk phin saiñ lai shai lai sngi ha ka jingim ka jong phi. Te nga ong ïa phi tang kata, te nga ong ïa phi ba sa pule ma phi ka ktien ka jong U Blei, ka ktien ka jong U Blei ka don ka bor, ka lah shisha ban ïarap ïa phi, te sa pule ma phi ïa ka khnang ba phin sngewthuh hi. Te ka khubor mynta ka sngi nga shu kwah ban share ban ïathuh ïa phi tang ïa kata. Te sa pule ma phi ïa kane ka Baibl, te tang kine ki ktien na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Ngan sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video ka jong nga. Khublei shibun.